Kublai pibaro ki perlo ki basngap ya kanika khubor ka badai mentaka sngi ka South Rig Jun Arhajar Arpawai. Katkum ka khubor ka blami menta napo ka nongpa New Delhi hakabaya day bat ka actress Juhi Chawla. Hakisngi ki bladep katai ka actress kala ujor dakakis halor ka jingtemu ban pentrekam ya ka 5 generation technology hapo ka ri India. Katai ka actress kala lej ban ujor hapo ka Delhi High Court. Henry ka ka bajia hakate ka jing ujor jong kate ka actress tungin ya sngap menta ka Delhi High Court menta ka South Rig jong Banajun Arhajar Arpawai kala aya ka jubab halor kate ka jing ujor jong kate ka actress Juhi Chawla bat ka environment kala ong ba kate ka jing ujor jong ka Juhi Chawla kam don nong rim hae ru bat kate ka ying kashari kala dan kuna kala hakador ka ba arpholak katay ka kut kala kenno ru ya katay ka actress ba kasyukwa tang ban pentame lane pen bana pajba ya lade na kabenta ka jingrai jong ka film ba de try da katay ka Juhi Chawla kala ong shu ru ba katay ka actress kaday ban ai jingtip shwa sya ka sarkar haswa bakanya sya ka ying kashari bat katay ka ying kashari kala ong ru ba kan ai por tang shitayaw ya katay ka actress ba kan haban sew ya kabay kuna kabapoy kumba arpholak bat katay ka jing ujor jang katay ka actress kam don nong rim hae ro da kabaong ba ladaki telecom company lani industries kin pentrekam ya katay ka 5 generation hapo ka India kan sakta bat penjot ya kamaryang bat wat kibriu kimrat kisim kido ki jing thung jing tem kin namla ban light na ka jing shakta haka radiation hakate ka jing ujor ba jing ong jong ka actress Juhi Chawla ka High Court jong ka nong ba Delhi kala kentaj bat kamla ban pediang ya kate ka jing ujor tangkine khublai sibun.